ni penpau ke jeng jungi hang ne ladala ban don kibang arteli lai teli kadang biang ba namar kibriu ban masiteng tang masiteng kimla ban roy bisa bagi don kam kan ga por om lan yiti ani ba yak be kom bien hagalan ban ta bawon samar kita gitu ken bat surung kulmar kibru ha jeka badir kalai Bijar ong su pencingai baik distance tang-tang. Tang. Ong ban jo baik bisa bro. Ong ni. Keno urus tang-tang. Tang. Ini ke bang kumba cuplay ti ga perper khang gi citen siro khang gi. Apa ki ga perper. Dei citen ni bela din lan. Jo ki ga pisah. Ong gi bela lu ke pisah. Dah habi li pai hari. Tang. Kajingkhang ye kidukan marbam kabaki juti tiar man kapor kala penlong ye ki ban hab an yang lain bat ban but ye ki jing ptha jong sorkar ban penjengai iwe na bepat Henry kalong ka jing ima ya ka than umdan baro kawai namar ka jingbun palat ki pajba ki bathumu ban le chimpisa na Meghalaya rural bang ka badan ho umdan namar ka jingbom kongu jungki ban but ya ki jingdon kam ban penjengai iwe na bepat kabaki ong ka social distance watla na kalyang jongki borchnong ki lapha ya ki volunteer Henry ka jingbom kongu jongki pajba ka penlong ya ki nong yalam shnong ban bu ha ka jing ban maintain ya ka social distancing na kalyang jong branch manager jong ka MRB hang tai ha umdan ru dala der ula persang ban pen kongu ya ki pajba da ka ba ula lej ban penbet chadu chasurok hadin ka jingyo i ya ki pajba ki ba klembut ya ki kendon ki badon kam bandeng da ki mas habalek chiki chaka pajba nagalyang jong ki nong ilam ka senjuk kirang ba shnong ki la sam ya ka to ka ni ki pajba da ki mas habayo ban yakran bat ka to ka ni ki pajba ki ba yang lan ki bathmu ban le chimpisa na ka te ga bang ki la pen paw ki jinge kum haba yang lan namara ka jingjrong pala jong lan bagi haban am namar kumba kalong hadu manta kala don kumba sitayo bat sitayo tam bagi pajba ki lahap ban yang hau ne lan bajrong ki bathmu ban le chimpisa na ka ne ka bang teng-teng ki pajba ki lahap ru ban le phai thali salayeng namar ka jingbom yo shu ya ka pisa ka bala long teng-teng da ka jinglut ka pisa bat teng-teng pat bagi hab ban le phai salayeng namar balamit palat ka por ha kawai pat kalyang kal along kumju hasor no poru ha ka bagi pajba ki la yang lumbrum hakmat jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank bat kumju hakmat jong ka Meghalaya Rural Bank nong po branch hang neru ki pajba ki la ilum lumbrum bat kimbut ya ki jingdon kam ban penjengai iwe ya iwe watla na kalyang jong ki volunteer sinong ki ale ban pensuthu ya ki pajba lengba ka ni ka khubor na kalyang jong ki katto ka ni ki rang ba ki la kentu ya ki bor punya district ban pha da ki bor pulit chekini jaka bai lum pajba khenang bon la ban penlong ya ka jingdon kam ban maintain ya ka social distancing ka bolong ka jingyada na ka jingpur ka jingpang COVID-19 to ni na kalyang ki volunteer jong ka dor bar sunong nong po idap da ka jing sukhya ka barsikat dia namar ka jing long jong ki pajba bat ka jing bom sudnyo jong ki bat ka ju upor ka jing bom nget jong ki ban maintain ka social distance kumtangi kerpat ki bor bodi ban pet bakin sim kya ya kene kenang bangin la ban meeting ka social distance kamtam iki pajba ki bawan ban rung ban mi ban don kam hakini ki bang tang gini disebut Ngidap daga jing sukhya ka bajur wa lor kene ka jing wan ro pisah jing masih pisah kini ki pajba na bang aku bak bang kalau persang hi ka bala tang ban kamla ban penbiang ban kamla ban pendep ela ka jong kamram ka jing ka nomor ka jing duna ki staff le se ka jing duna ka pisah ki pajba ki ba wan ban ro ni wan se pisah na kelen ki sunong ki badan han saudong jong ni ka samrat jong ni ka den area ki ngi gelong ki ba la kham bun bro bat ka kimla si ban bat ban maintain ya ka social distancing le juki ni dapat di sukya ka bajur ba lo tene ka jingbun ba nam nama kum kene ka por ki ba ki dum kam sha ka sha nomor ba yo ban le la yo le tre te den kam sha ki sa tene i ba ni la persang ban ni kan ba ki bang te ki bukli kimla ya ka ban pendiang ketung ke jing dawa jing ki ba nagalyang jongi kum ko sunjuk ako jong dan tulun ni dapat di sukya bajur pala da don keno kalat nagalyang kibor di bahalor bikin lapan pendek wan kam koloi ke jing yo ya bisa nang ki ba ki wan ban sei bisa kadien bagi wan arsi le singi ru kimla ban yo ya bisa te kalong ke basa sini ba ru ba long ka ba stom han mar jiwan ai kam kichunang di bukan tingai na kalian junga na dan kita ki jing persel ba ni kwa ba kabor ka ba halor kan yarap kan pek ba ni pek ki ni ba ni ba
mask face mask yung tim don ka social distancing ro kat ba la ngi persang na kaliang ka sunjuk ban pensutu andre nim la ban le ha kim pa ba kim sangap ya kata dalam kajing yang ni ki nang yalam bat tungju ro tam ni ba dobli kiwan yang lan yang ne kumba 10 kilometer ulang ya hari sisi yo lah ispa banget ya walaupun di apalah banget ya pun hai tentu manusia kita ngejing ya kejong di petua kita kilong di jingkwa jing ban personal jadi baru bahalau kita ini relation